jar biang banta wat om song lada ide iba Stromwell ru lada day itu i ngam datip kerteng bah itu iba Oscar ru itu iba ye ngong ba phimdei ban sim ya ga e namar ladang i kren ngidei ban song thu yo badang dot tedong ru sat kren kum tu ngam pat komen cisin ru versi ni ne versi na kum tu iba sat kren ya ketu ka dam ya ka dam site ba yuma itu ikong ngayro ya i namar ngasaj yo i ngasaj pe video jong i ngam ju komen sa tingal kerpat kan ya ki ne ki basat mi ki jing trend mo ki social media e kum tu kum ki nong kren mo ngasaj i kum kitu bang alajer kerteng ru mo ngan jer biang banta wat om song e lada ide iba Stromwell ru lada day itu i ngam datip kerteng bah itu iba Oscar ru itu iba ye ngong ba phimdei ban sim ya ga e namar ladang i kren ngidei ban song thu hakum kan ni kapor ngidei ban kren da ka bas thu namar ladang i kren song shit namar ki paj ba ki bakwa ya kata ka jing kala ki badon kata ka jing trang namar hakum kini ki por mag brium tan mag ladabi i lamat mo ya kata phimla ban khang te ki jing kluj jong ki paj ba ki kum kren kumno te ngayo i ga video jong i ba Astromel mene jing sala abang apet tengah la snow sin ai kala namar ba i ong bag la bun kita ki ba kan tho te kalong kum ta hi perlok ada phimi apo social media phimi daga jing sung thu phimi daga jing kumno ba pen kren om dei ban ya sha than satta ban ong ba pen kan khata i paj ba ia ka juk ba menta phi hap sung thu yu paj ba gadu paj ba ukursan ya phi phila ban kren phi mi apo social media ban sukursan do yap ya kono ga ba ki paj ba apat kimon kanu kala ban long kanu ma te ki paj ba ken tho i phi ken tho ken keren ki tien ki bikin comments ki ken tien ki ba haki ba yu ma ken keren ki tien ki ba pipim song tanat ban sngap lada pipi page comments te ngang advice ya phi moy gino te nai page comments ai ba ken keren gan ai ba ken comments ma ki lada phi nang keren phi nang lit page comment kamot phi kwa bot iman tip paging keren jonga kalong kumno ka kayat ka day na kala si kata hi ya ka jengkren hi ki bajaj ki dei ki pat ba te om dei ban kren ya ka jengkren ka ba long teng teng mo ki pat ba hi ki sno thu ma tan ki pat ba hi tengi dei ban kren kata kom mo ngi dei ban long ki ba start ken ban kren po social media khnang bangin la ban like na kita ki jingsa kan tho na kita ki jingsa comments klam akor eng tu da ngi kren bakla te ko pat ba te mla te ban nyau da ki bana e yu nga ong ya pi kan wa pi cha jam pe ki comment la da kren pi pe ki comment ta kam long ra da pi don ka jingmut kren be ja e tang ban nai lit pe comment pi lit pe comment da pin king clear sha pin king clear sha pin nong ya thia pin nang bam pin nang di pin sa klumar pin le pin tre pin kta ro pin kle be sha te ka bhav nai pe comments te sakawai ru ka balai ka pon ka balai ka long ba teng teng mo ki don ki abang yo i teng teng mo ki ni ki ki kenja ki long kemi ki jong iru ki stang pan yami katu kat ni mo ngayo i ki channel jong ki ngangam kwa ban pen pau teng namar to la da ki yo i ka ni ka channel ka jonga kin kin sungu thu na banta jong ki ru ngakwa ban advice ba lada pi pen mi ya kono ka video dale don akor dan buram teng teng phila susat masti ka brio ka kom ide shu bun ba phila de ka kardan ban long kum kita kimi e kita ki kiau pidang sehat masti kum ki kelung kam long fi namar ki kajuk mentak la de kajuk syai ka ba pihak beri ka buram la jong dei ban that pidon ka YouTube channel pin that no ka long renjeng jong la jong pin riam ma kata to dei ban riam ka ban akor ka keren ru ya ka ka ba phi sngotu dei ba pin chu mi po social media pasukran kumar ki keren ya ka jing sisa keren ya ka badai nga yo i ya ka we ka jing keren jong itu i kong versi na mo ngan jar ka tengi in nga itu bai i versi ni ne versi na kum tu i beset keren ya ka tu ka dam ya ka dam site ba yumo itu i kong nga yoro yo i namar nga sa yo i nga sa pe video jong i ngam ju comment sa nga i ba i keren ya ka jing sisa tengah rawat ya taruh ngawat ling baka yu ngawat jeng tip te ngawat jeng tip kadon sia kompleta te ma i ikran ya jeng sisa te nga hawa nga pet ya video yang ipat long bon baki ong baki ba comments kum tangam ka ban isu long
bang ong mga tangam ju yo i kita ki komen ke keren komno ki yu komno tinga ngas ngo ban ong ba itu ikong ngangala itu ya i na do kapod mga dangdan prasnem isa apo laimer te nga itu ya i ide ibriu iba don ka jingerap mo ki bubon amdai banga yaro ya imo lang ka jingsyam jonga ide yo piong banga nga ya support ya im kata ka de ka personal ka jing syam ko jonga bangala syam nadu dangrit ngila im lang bat ki bahing jong kiru ngele kai lang nge i na bangar ngalit school po laimer nadu dangrit tema iru itip bhai ki mi ye jongi itu bha ya ki me jongi ru itu bai pa jongi ru itu ba ya kata ngamdai banga long support yano long pansai na banga ngapet jaga jing keren jong i kalong ka ba ikren ya ka badai tele se mo kala bandon kanu mo ka jing long breu teng teng ban mi apo social media kan ngidei bandan da ka wei pat ka rukom ban keren saki yute teng teng da keren klung no nga kwa ban ada bai ye ini ru i nei i kong ma ba phim dei ban sange nakato ka ba pi ong mga chi i ko video pi ong an sange no nga kwa pen continue but ra ka ta ka point ka jong pi ba pi i ka dei ka jing yo i jong i mar ma i sa nga nga tip ba nga ka jing ya ti jong i nga tip ba ya ki kam ki ba itrei te ngam ngam ong ba din sange no ngam kwa re ya bet to let's say mau giba pidon giba comments takadang sa ong ba om day ban ya comments kata kom mo nomor what suai ka jing sisa sa comments nga setting ba ban comments klumar ya ki nogi jing trend mo nga setting ban ba let's say ka jing comments nga ka bakla tinga what sua yo badang dot tedong ru sa kan kom tu ngampat comment cisin ru ya kino ki channel pitip ngam jo comments kum kini kan gibalong gibakren kum tu namar nga hap page ka background ka hap wat ki snam mentala kan no la dan mga bang i untuk ngam jo kam comments mar ba ngap snothu ya ka jing kanong rim jong u dan kan go kom te ini i kongru ngam jo comments mar ba jing bisa nga suka ban keren kom ni ki jing sam go jonga ilong hata ko kom Lagi mdai ban ong bangen pendu no ya ka kejing kwa kejing ingin pendau no mo hot kejing long political mo tentang kata ka mga saong gaway ba larangi bakla larangi yang ka nong rim dai ngimdai ban involved bat kino ki political tentang larangi kran ya kejing sisa ngira ki isu ba dan kam tentang ngi penpau no ba ngala umadu perston sipang piong desa sipang piong ngala uba arden pi la benong ba ni ka BPP te kala le ba sa sipang piong ngai dan jingkermen na u pra ka BPP te kum kita kinong rem ki ba pin kle ya ka politik hakata ka isu ko jong pi ko hang ta kala fail tapi keren ni kono keren be jara be kono ke isu hakta kom ka ba piang be akan rem simet lade am de pin penrung ya ka politik tang su penrung parti tang su penrung gini ki PP kan UV bat UN ya menta kemud kala fail kinong pi takadaw kasami ikini kijing comments kiba live hujat kisa komen kibriu naman ba pi penrung party pi penrung pi keren pi penan kami umadu perston pi penan kami ba arden pi penan kami ka PPP pi penan kami kata ka NPP pi penan kami ka no ka political politik hangta kipat ba ki yo ya ka poin ka ba imat ini ikong idon nomor kani ka pertanyaan haplong ki bahusiar ba haplong ki bahusiar nomor ba kenang pengen like naga jiksa keno te kin support epi tapi yang kenong rim kin support pada pim yang kenong rim ka ba pidon kamon tang su bakla ki pajba ki start ki pajba kin yo tang si bentaban yu kin sa kliap lama epi kamon pindah pulih ki komen pin saya pulih ki komen nang tang bisa sekliap dia tak ada kata hi ka main point te perlu kan penkut no ikane menta